Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublai Pibaro kiba jupet bat kershan ke channel Jong Bakongsan Hima mengai Christensen ngora shapi ki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Uba Tito Starwell Khan ulami yamrem na yung dorbar tauan hadin bagi MDC ke NPP bat Kongres kilapan kalam no ek shuki Jong kumu Chief Executive Member ke Khas Hills Autonomous District Council masan sedang ke dorbar mang tingka ke belalong menha ke khat khandai tarik ujiliu arhajar arpulai. Ya kini kajing penkalam ni kesyuki lali dawu MDC ke Rambrai Jerngam Constituency ubak bajok pingrop da kajing kershan ke MDC ke NPP bat Kongres haga baulawan ra da ka no confidence motion dan ni kata kajing bam shani ashu ya UCM haga arpoi terek ujilio arajar arpulai ka UDP kala jit ubak Titos Khan ku munong yalam kalyang persya ke KHEDC UMDC ke NPP na soring kam ubak penyat sing sim ulasat jit kum Chief Executive Member batamai Jong ke KHEDC bat kania lapan benado chairman ke KHEDC ubak lamprang bla menha ka arpo terek ujilio arajar arpulai ubak penyat lalong kum UCM batamai klam dadan gajing yakun hadian ba ubayang persya EU na kabenta banyo ya kusyuki kum UCM uklam shem na tre banyakun ubak penyat balong kum chairman barim ka council mentaun penyat ya ka executive committee jong ka Khasi Hills Democratic Front unong yalam kalyang persya ubak Tito Starwell Khan ulong ba ka jingkran banong banwan ka jingsan char ulan kadai tang kanya janhau bat kandan ka jingsan char ulan tangla dadon ka kenrom kenram ha ka san Hima sima haba phai sha ka jing shaweng no na ka shuki kum Chief Executive Member ka KHEDC ubak Tito sulong baula dep banyu i ki dakishen bekidan katu ka niwut ki nong mi khman ki balakwa man penhap ya u bat ka jing lai ka Congress ban a jing kershan ya ka National People's Party ka dai dagawai hi ka jing tmu bat kata ka dai ban penhiar shuki no ya u kum UCM ha ko i bat ka jing ja ka basnosi Uweu hybrid ubadang khandai snam karta ula du no ela ka jingem na ka jingam jelom ha ka shiliang jokawa umtro ha ka snong amtola jongkithan bernihan kabrang de ki benta jo ka jela Assam kumbala yo lum jingtep la yathu bakani kala ja ka por shipo bajem stem kadbau teu hybrid ubala tep kerteng kum asabul ali lambat ki hinmen kan thai bat parlong kidang yele ka harut ka te kawa balat na ka jingshet karang jo ka sngi hanai teu hybrid ula kum sentuat bat hap shapo wa kat hadu bon dadu senon la ka jingem na kalyang ki hinmen kan thai lambat ki parlong teu hybrid mar lalit mare banya thu i ki bahiyang halor ka te ka jingja bala pentep pat shi ki bor pulet ka barnihat police station ke bala lit mare bran shak te ka jaka bat pentep ru shi ki bor pulet ke jela Assam na ka bentaban pha i ki emergency and rescue team ya ka met ka bala khlat no jong teu hybrid la yo ban sei no na ka te ka wa umtro ha ka por shi BJAA da ki brio jong ka ERT na ka jela Assam ha ka jinga dan ringkat ki pulet na ka thanat bernihan ka Voice of the People Party kalapan menayu kertang banyak konik election MP House number 1 katayo Dr. Ricky AJ Singkon baunong kum kertang na kaseng VPP kajing pen menakloy kaseng yu kertang banyak kon kalong ba kanyo bantrai khampha bat ban penjanai bhai ya ka kam haba kelipat ya ka jingbam yo tiket uba me bon lingdo banyak kon ya ka election MP u Dr. Kara Chen ubade Vice President kaseng ulong bakum kaseng ki khlam yo ya ka jing penung kerteng na uba me bon nai ki weipat ki ai ka jing tho baki kwa banyak kon ya ka election MP Kasor ka jela lingba Chief Secretary uba Donald P. Walang kalapan mi ko hukum ba mdeshu ban thungkam lani thungkam biang ye ki brio ki bala palat ya ka nyop house nam karta ya kani ko hukum lapan mi ka khat artri ujilio arajar arpulai balong ba kinu ki nok shong snong ki bala palat ya ka nyop house nam karta kemdeshu ban yo kam hagislam jong kisor ka jela Long baya kani lali khanang bandon ka jingbet ha ka jingbu ya karta nak benta ban ai kam biang lani re-employment lani ban ai kam lani employment labatha ya baro kitna trikam ka sarkar ki society ki corporation ki badan ni ki beri ki badang trai ban ki bala palat ya ka nyop hosnam karta bakin pen kot no shi sandan ya ka jing trai kam jongki Kabucha Association of Meghalaya kalapan bana bakan khang bandido masi menta shipor Habaya kran ba president jongka Bucha Association of Meghalaya uba Ersan Marwen ulong ba namar ka jing shapting ki pat ba ban thiet ka do masi namar ka jing pang lumpy skin disease lani ka jing pang at sni do ha ki masi kumta ka BAM kala shim mi sen jam ban pun bana pat ba bakin sange ban ot bat ban dia do na ka benta katu kat nipor
Ula kenturu ya ki para nong dia bakin ya trelang bat kumjuru ya ki tu ki bakhayi masih bakin ampat wanra ya ki masih banabar syapo ke jela kenang ba anna bantek la kam no kham kloy ya ke jing saprang jong ni ke jing pang ha ki masih Kaseng Henyo Trap Integrated Territorial Organization hapo ke jing lam jo ba don bok takhar kumu president kalalet ban pensangi ke jing thung kam bian hapo katnat program implementation and evaluation third secretariat no crack building Lower Lachumia. Kaseng kala pak de shithi syakate katanan hak bala ong ba ka jilla menta kadang dan hak jing tenju alor ke jing thung kam sarkar ka roster system bat kumta ter bari ka jing lai thali ki kam an la ban thap tat hadu dalayo hukum hanrai kaseng kala yo jing tep ba kala dan ka jing le butu hak ba menteri katanat PHE Soil and Water Conservation Marquis and Marak ula pak de shithi syakate katanan ban penthap kam ka we ka brio ka badai na ka jat ban riu garo Kabala tip kerteng ke Jenny G moment. Kram dia yat ing baki kendon tap kam. Hak bala ong maka Jenny ke dia kebawan nak long yin ke baduna hak yo ke kot. Hak ji keran buk presiden ke seng ba don bok khar. Hadin bala IT ke shithi show assistant director ba NR Khashandi. Ulo ong ba ke seng kala pha ban pensangi ke jing thung kam. Namar kadang don ke jing tai helor ke reservation policy. Bar ke jing thung kam ke long bi an namar lathung ye ke we ke brio. Klam da pen mi ye ke no ke advertisement. Nagalyang kaseng kalakran shar ba kimshim.aa ban persya iginong tap kam handai lada jen bakin led da kalenti ka badai ringkat baki kendon an don jingwen handai lada kimut bande sop tang namar baki don jing itu badamar ba ka brio ka bala yo e kate ka kam ka de na kalong yeng ka baduna ha ka yo ka kon kamut ban hap ban ai ka kam syakita Tidak kitu ki khubor paralang ngila poy ka bakun kat bahin de syambyang la syam tayo ha ka jo kasngi kublai shibuan